Kakamba kabaar kalaja hadian chispa snem. Ka Amsterdam kala nang Roy Shibun hakaspa snem nadu kakamba kabaningkong kalaja. Haka arp sauterik umi si hajar sauspa sanpuar. Kanong ba Amsterdam barok kaway kala sya bamdu hakading. Kibabun kijing tay kila sya penjot hak tay kijing peluk ding. Haba ka chapel jong ka sakramen bukhoy. Kaying rit berim jong nong tong dok ha kala kemding. Kat tu kat ni neki para bangay kila yale kat bala pan penlat yu hos bepala. Balaja shispa snem menshwa na kajing sya penjot hagi thali ding. Kila persyang ban pli jubor ya ka tabernacle. Yo hos labu ha ka monstrans ka ba itenat. Kabadon hapo ka tabernacle. Namar kajing rehempalat jong kading kipat rungit kibalaya le shitom Hendrik klem la le ai shu. Kajing klut jong kading kala penlong ye kajing khang ban on om la pli. Ban namar bakatunum jong ka chapel kasdang bantor bat hap kiberiu kila phet no shabar jong ka yeng mani bat kajing persyang jong ki kala pulom no. Kayeng mani borok kawai kala tua bat kala sya thanglut kentup ye ka tabernacle. Maria yo i yakani kala don gajing susi ka bakrao ha padang ki riungit jong ka snong khamtam gitu ki bala persyang doyam pan pelat ya ka Eucharist bapala hagasngi ka babut kila kra ikir nga badudupe jong ka yeng mani bala ingkhong da ka bakermen wat ha padang gajing du jing kermen ba indon i iban sa jong hus bekerpang jong ki kajing susi jong ki kala long kajing kemen tang shio i ya ka monstrans ka baklem sya penjot satya hangta ha padang gidepe jong ka yeng mani wat ya ka jan tap sil ka batap ya ka monstrans ru kala lait na kading kumta sa sisien pat utrai ula pelat biang ya uju uhus na kading ha kaju ka yeng ha Amsterdam kham hadien late ya ka we ka yeng mani ka bathamai kabakham janai bat kham itanat banya ka bamanshwa kanam shaphang kani ka kamba jong ka Eucharist ha Amsterdam kabala ithu menta kum ka kamba ka barsin kala sapriang shalandat kari Netherlands syabaro ko wai kari Europe upat sya Habsburg jong ka hima Roman Maximilian ulalait sya Amsterdam ha ka jinglet pilgrim sya kata ka kamba jong ka Eucharist ula dwai banyo ya ka jingkot jingkhia ha ka jaka mani play ya ka bala ayu namar ka jingit jong u ula pen i ya ka jing songu jong u da ka ba ai ki jin ai sngubha ki ba itanat sya ka chapel bapala jong ka Eucharist bukhoi ka Amsterdam pat ka kamba jong ka Eucharist kala long ka jaka ka bukongsan jong ki nong lek nong wan pilgrim pat ki jing ya procession hagasnam si hajar ndriuspa andripusan kedor barsnong kala aibor yu padar Jan van der Mee ban pen kala ya ka we ni ki yeng jong ka konven verim jong ki belgin sya ka yeng mani hadir meledap pendam la pen kan ria no ya ka monstrans ka bekerpang henry ka bersosi kalong ba tang hadin ka tu kan ni por la shim no ya ka de kinong tu ki bamla ban tip ni ithu satya wat hadu kini gisngiru kadon gajing pen ibet ya ka sakramen bukhoy kum kajing pen kan mau ya ka kamba tang kitir ki basa na kata ka kamba jong ka Eucharist kilong ka sunduk ding ka bodon yu hos bekentang kum ba phiyo i hakani kadur kikot kisla ki babatay syabhang kata ka kamba bat katu ka ni kidur balabu ha ka historical museum jong ka Amsterdam man usnem ka judon gajing ya pajba ka bajarjar stile omgong kum kajing burom ya kata ka kamba hagasngi shwa jong gasngi utrai slatlai